Te katte mo te chet pu sorung. Katte hini ha yung, shini sha yung. Pynïoh phi ïoh to sorung nang dep khot eh, pat neng. 40 tyngka wei. Ma chnong nai free sa ïoh eh. To kat shini 40 tyngka. Saat bha. Te pai pynïoh phi. Pynkumara te hini. Sut kujat ïa tano. Pai. Pai paralok pai. Ïoh bang nym ïoh bang phi ha. La dep khoh pai ne skop, la dep khoh. 40 tyngka wei. Nang em ha u pe nga 40 tyngka ha. Te da em bai katte wa da. Wa da chet ile pat wa dang kran phi tiet eh tu. Wa dang kran Taiwan dep ïa. Tu. Chok bang. Ïa phi so wa dang chet la pe tu dang chet. Tik tik tik. Tang wa ham dai scare ma paralok. Pynïoh phi jan. Ish, puhoi ka re le. Ta. Har puhoi ma wai. To. Na jan ïoh bam. Manda i tang wa ham dai scare ma paralok. Phuj phuj scare, phuj phuj sabuj. Ïoh bang ïoh sa. Wa to saru dei thied ïa te phi dei. Mo cha chnong ïa me dei free ïoh ïoh ne. Ha. Kate khlieh i kran i, leta la khiu la dep kran i, dep i chet i. Kate u bam i, te bang nam bang, kate le. Ïoh ma me bang o. Jeler se. Hap liang lat khang boi. Kate la kano je sibit te. Kano je te. Am nak na. So at nru. Nga la kynring, kynring, kynring ne. Chram la em bai. La da kwah phi, sa chram la em bai pat. Oi, come on ïa phi. Pai ïa da spor skei ïa. Pai da skei phi, pai, pai, pai da skei phi, pai i da ïa pathan. Am da skei malok, phuj phuj, ka sabuj sabai. Peit ïa phi i bang le, ïoh ngat sabuj ïoh. Ïoh i shu ïa ngi. Ba 40 ngi barit barit. Hara ba 40 ruh barit. Wei Pnar, wei Khrim sa, chong ka Khrim sa bhoi de. Ni de, ïoh bang ai tang wa. Vlog. Kuch hakam kini dem. Kini di tamang. Te tu dep kran. Dep kran ïa me dang khlieh ïa me. Kran te tu mut dang. Chino ïoh ka doi kur khat na kper. Thied i thied. Dei thied i ka sa la ïaw at sang ka dai. Na ïaw re. Amerika. La dukan thied i la po Amerika sa. Ni khen jong. 40. Manda chet o tang 20 ruh mih ur nga. Te wa ong u bang pynga ma te hoi ma dei dai te dei ïap. Une wa une le 40. 40 suda. Une se. Une. Pat une lei, 30 tyngka une wan. Tang tai wa chet ïoh dim kna pha ka bei le chnong. Tai kam pha dim kna chet le smart. Wei bang, wei bang, wei bih. Wei khait wa, wei khait, wei bang. Kate le pait ïa boi ïa sngat um nga than ïa ïa bang de ïa de pait ïa order. Te le wai ïa. Jumat le pait sa ta. Pait mat. Tu, pait, pait, pait. Pait, him ka dei kti le. Inang o. Puhoi re, pait berlak. Pait, pait, pait. Jan hoi yu. Jan hoi yu, jan hoi yu, pait. Jan hoi yu. Bias kejak. Wow, peit paralok. Pynap ha. Em lait, mesti em lait. Yang pynjop yang phi sibit. Manda i. Te mo oi tu, te mo bha kan tun la la er. Wa khin ra nu, khiu khin no. Oh, ong ni ka kur, kam ong ko. Nga la sah chini, i la sah ka chini ïa phi, te ïoh ar ka. Le ko le, i bam. Wan chini nang le, bam surui. Mam tpu. U suru mai, u suru, i suru ro pyndep ïa nai. Ni wan chnong phi i na. Ïong soro. Ïong soro, ïong soro wa. Ah, jan sa sniang. Ntok soro neng sa soro wa. Jan sa sniang. Jan sa sniang. Wih, kasan. Im le fresh fresh, bam le fresh fresh. Ha u February 2026 ïoh u lai. Ka chei te da lut ka sphi. Wan tang December la mani seni. Wan tang December mani seni. Ïoh. Chene phi ro tpu se chram no wan. Tes pelum nang ini. Budak ta. Itu. Oh, te chet te. Ke kani sunok mo, dei kit te kam ni lhoi bong no. Ba, do. Khli te tari do. Dei pisa thied de. Uni hapat no kumni dang. Am ar chakmut chakmut. Ba. Uni hapat kumni. Tip hi. Katu re. Ara ti te man saru bang khuid mi re, bun ktien mi. Kam no khuid yo. Bun khuid tu se. Bun khuid ti te man ka nang, la chu bi chu nu tpu saru. Ki bru dong ki chna kek, si i dong chna tpu saru re. Nei pynïoh phi tpu saru. Ne swen o kan no step ïoh phi tpu Instagram. So chu Instagram le. Ye, ye, su chna. Da khuid gus katu. Su chna Instagram style. Puhor katu nang huruk mo. Mesti makanya roh de. Te orok kelak na. Bam hun. Hun mai. Lekat ta de chat em le tang lai thied biang. I nang friend kane ka jait dkhar ko la lot ha. I bam. Kat i bam ïoh ma la lot ko ang rak hiwat. I ja chi i ja nang em le nang man da thngan ong jan kot na ha ta chat biang. Da kat ku suru le. Da chat le. Te ngi boi em dap la thied an. Kane ka jait dkhar tip ka cha phi se i na chnong khi la lot bam ko ma do do khin ha do ko he. Skam ngai em em la lot. Um jok sñiaw, um jok sñiaw ki. Nga dang nim trei. Te sñiaw suk. Oh. Nim trei le i pdiang ba i welcome ba i. Mpher i bam jok he. Erang mi ïa kong le nim trei na. Aste nga lo kong nim trei he. Ui se to pong. To pong. Ang kena itu. Ïong se ïong te. Ang tu ïong nga tu ui. Ju hilak. Kwah u man Kristan. Oh. Sasuk eh. Ka kur ste wa wari hun dkhar. Prakur hi tip er pli. Prakur hi kata ile ïong dkhar hi. Ile no kur. Boi la jan. Um em wa ïa nga. Boi ïa ka la ka dok phi ka la pra da he de. Mar nga le na. Ni nang. Jal i, nama jal i, nama jal ki, nama jal i. Te la liang pung te nai. Litai, litai hurap bun jait dkhar. Bun ka sar liang la dei bun ko. Sar liang na duna ke. Te ïoh sdang biang o sunu wi. Dep dei pyrkhat de. Jal i, jal i. Mei de tang ni teman sunu wi mi da pynkhoi. Te manang wa ngai than lai thied la nga. Han pia. Pynkhoi la nga. Kam i khoh le i. Khoh nga sa ba jylla rong phi do. U krain le i, chet le i. Nga leit thied la nga, waroh jait la nga lai, te phi su chet eh. Te nga uta di ïoh kna no pha ka bai le chnong nga da ong chet. U bam mi le da wan. Me san mar wan mi te Yo bam but mi. Oh, ko ese em de ki bru hi. Kam te. Pukhuj, pukhuj stuwi. Hem dang le da phawan. Hau di dang. Oh, phi da tba. Nang dei ap te ye bang dei. Ha. Pu saru istem ni ani sniaw da bi chini te. Rbi skhiat se wi e tok mata phi hai hai. Hai ni da khleh ban jai, em pu ïoh lut ïa phi waroh. Ïa la dun ni hat wi ïa je ban jaw, adu kat te lem thngan de o bam phagu. Ïa ngam jo ïoh saru i ka, nang mynchwa rang em ka chnong thung ka bai skper skper nai de. La saru la jar ka se. Ong ka bai ham bam sngi, bam ru saru sngi tang wa da hun su dam bam saru to bam de ja. Ka poi kat ni, ko saru ka sar khei. Tang wa. Bi, wei bi, wei bang. Wei bi, wei bang. Kamini. Kamini. Tu tu mana khlieh ba da hap ïa na. Mana hap un to da krain lang hini dem ïoh bang nong. Kar ko mana krain da wet ïa te. O kwa wet. O fresh te o fresh bai. Te man nam hwa em. Ichi ite, kam ni be se, si sa jan kam ni be chet bam, ïu di cham step ka Sunday. Lada se chnong le, lada to se chnong em i le nong kam ni bai. Pe dor ko jat tam pyn bai ye. Ko di ka bam sdu, ka bam. Ata ba da ka te su chong pai pai yo. Tip er mai duna umu. Er bun te umu aro. Yo kam da hoi mrai. Ong je mu er sang yu. Ka ju khie bym te ha tu ka, oh, tang ma um ngemu. Iya. Tu plastik tu ka kelas plastik u man. U jynjar ha tu deng ba u don. Tmaiñ. Wa em tmaiñ yu ra. Sa online no phi ngi wanrah ha khyrdop ïing jong phi. Wai. Te nong em tmaiñ yu wam ni yu sli nong. Kyrchut, kyrchut mo wa he. Te le. Te ho de kyrpang to. Nong rau nong. Dei a nong, dei a. Te bang, te bang u se kam ni man dei. Yang eluti cho o se yong u a. Man dep eluti u a kam ni. Tang wan a an program tun wan ti snyok nong de but ke. No problem. Te ong phi nga tane. Nau chi da na ki nong. Ni yang mi. Pa tu da a program tun wan pa jrong jrong. Me bang de re. Kyo ne ham. Bang de ram tu roi na lut. A program tu snek ye ko so wan. Da wan le man da krain da ko da da le igi. Che sembang nang te man da bam snep snep ko. Snep ra si krain mi luat nyai ne. Mi batai sang mi i da dep pai le. Da dep nga wi bam da ïoh le. Me than dei thied me Mai dukan kor dei ïoh ïoh pa kreh oi. Lai duty, oh. Cha, Sunday, Sunday le. Ta, ta, kor ta, bai. Lai suk phi, lai dei mai dei ba. Em salon kor de mer ne ïoh poi phi burom ïoh chem ne. Bor le i khih, i khih hi. Kam te ko tang ïoh sah ka. Dang wai khih chibit tang wa kat ni doh ïap. Nya le em nait duty. Kane ka payu le dang em nait duty ko kat te le. Ye doh ïap kane ong ko ïoh chet chibit u rah cha duty mynstep morning. Naduh ka night, morning, evening. Me batai sang me, sang evening ra. Le da jler ram rai te. Cha shit chna phi nga rai. Mut pynjrong an da dai phi nga. Chong ite. Tang kata ka morning le u swe ka la ji seng yong ta chong ka yong perlok pi la ji seng pli. Masap te ka Women Sunday sem step ma chnong em ka nai te. Full program pyndep kam step. Em man tymmen nro karo. Te tip i step ka Women's Sunday. Oh, skit de. Te. Tang tip ong ka i tang la ju mane kam jo. Step ka Women's Sunday. Ngal ma dei ong ka ong kane ka kur te ma dei man ka dei. Nim Khasi da hoi. Dei bro pat da hoi u. U slap le, hia dei u hir le hir re. Dei ara pon da hoi u. Dei mai. Dei le tu. Lada uni ong dei hap na chwa dei. Dei khau cho. Lipik nya sutai. Pai lok pai. Ih, phuit phuit subai subai. Pai ha. Ha hai. Slap. Ye phi uni dang. Pu er mit saw mit lai. Ni da dep chet. Ta da bam khñiang khriw ni ra na chnong bach. Dei thied da poisa ta da poisa hi. Estimate. Hoi re. Estimate nang er mit saw. Ses. Sa ka bneng le slap ma slap pat. Ksuid. Oh. Mynstep wan nang paralok don ni. Pyn ni khajak ai amu. Am ra bun raw se. Te mat uni wa dang jhej nang dep i bam te nei. Uni wa nang bam i te nei te pu er u. U chet ei. Te por khing u re dang jhej u nei. Te mandar khing u. Da bo war khing to da em ha yung. So ni wan. Te mandar khing u dep that biang o, dep chet kraiñ, dep kraiñ, dep kraiñ, dep te leh biang ei. Se ka jhur. Sa kira. Dep to. Kraiñ o. Ya. Kraiñ o. Thek, o da bun ram o. Kraiñ shu o kat tu khajak khajak i usmat lugat unga. Kraiñ ma kano kraiñ ho pa yo, jo yo ro kraiñ ho. Mai de. O, o, kam tu. Ngau bam. Ngau bam o jo yo de. La lagi kan pop lagi sa. Ang kan nama ya. Dam dam na rutlot ko. Ei beng, start beng. Oh, hai re. Yang yang choi hom. Apa yung kejak? To ska ora. Re um. Ska ora yung. Ola dong. Kim de. Ora ska bro. Pio mai, yes mai mai. To. Dai skei ki lok o hodor nu kraiñ dare. Te bye bye paralok, te mynta ngi dang ïa chet dang ïa tiew te da la dep pat sa pyni lem, sa pyni lang ïa phi ma. Bye bye namar ba mynta dang bun kam eh, namar lah ban ne mynta. Bye bye. Khublei shibun. Elen.